Working President Jongka Khon Uhnyotrap National Awakening Movement uba Thomas Pasa habakran skilar pathai khubora ka santarik unailar hajar punriu ulakran halor ka jingpenyang ne ka jingbo ki kherdop Jongka Khasi Hills Autonomous District Council hagi benta kisurok ba National Highway berhaki benta kisurok PWD ka Sorkar Jilla ka baulo ong bakat kum ki kendon ain Jongka National Highway ka long be ain panbu iki kherdop hai kita gi benta bala kedo ulo ongru bakadai ka kamram bat ka benta jong ki bor penya district ne ki district administration jong ki district baper bala da ki lam badan kum kita ki kherdam bala penyang haki benta national highway bat state PWD road ki dei ban khang mardor bat dei ban shim action bat dei ban penshitomru kat kum ki kendon ain ulo ongru bana ka jingdon kum kini ki jai kherdap lum khajna kadon ka jingkta e ki pat ba hakaliang kayo ka kon shushu ula keren ru halor ka jing nang yai mi bon ki kherdap ulo ong bakat kum ka jing pensai jong CM lo ong bala pendu igi kat tu kat ni ki kherdam bat labu pat shawai henre kat kum bala kado bala lap lengba ka RTI pan kapau baka jingdon ki kherdap kalanang kiu penban kumban syukudau hadu menta ki kherdap ki bala penyang hagi benta ki national highway bat hagi benta ki surok PWD ka Sorkar Jilla kidang don hagi benta ka Riboy district ha East Khasi Hills district berkejinglum khajna kadang yat bet shat hadu menta menne ke anjung national highway national highway kamsha but ki state route kamsha da banbu ya ki shagye kalau illegal te banyak keren ni nak lenga jungi ke bangi kwa banwan rai ke sistem ke bakoi hoi ngina kwa ban ya kata legality jong ki get kala ayat ke subject ya ke bangila ban keren pi nak lenga jungi ke baka jingbu get aki national highway but aki PWD road kadai ke state jong ki district administration ban verify kini ko action option maki pi kami kamdai ka subject jong ka district council kamdai ka state government la kala bagi don kita ki illegal check gate ka kasong kabor jong DC East Khasi Hills DC West DC Riboy bakin track yukum kita ki check gate bakin sim action as per law am kan kata bai pi mar kini ki dei ki bat ya bitang men number 1 ni bensutu kini ki check gate kin tu rekaman sini ki rekaman men ki kalik na ki vehicle ki balo let's see kelong persya yang ka ki guidelines jo kamu daru mar men mono ben net baik na ka kali ayu ki shit bat ngai ihi ki babon ki ba dik ban nya trok kasi ki jong kin pensisa ba ki sya nyon ka jing kayo kot ka jong ki na ka dau ka jing don jong ni ki giet kai bat sakawi ka bentaru ka ba ngai i lemba ka jing keren jong ICM yong ba ngila pendu ya ki giet kat tu kat ne bat ngila bu syawai hendai ki figures kim kedau syatan ki figures ki batai bahawa arajar arfusan arfunrew arja apply absan kidan ki rakan dai liget arjar absan pun dan sepau tali mo iwe extra arjar arfunrew punya kami sekawai ke temut banong bang ngila pendu ya ki katu kan ni bang ngila bu no syawai nakai kata lesi kini ki figures bang ngila lap lembaga RTI ki kontrovin pada ya kata kerja statement ya